Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka jingelang jong kinong tray ti mau ti siap kumju ki try par jo katha nong krem kabala long ha ka lai photrek unai lor arja ka khandai da ka wei ka sor kila rai ban om pdiang ye ka chalan jong ka sarkar jila na ka banta ban shalan ni ki mar jong ki hala ka jong ka jila kabalang ru ka wei ni ki kandon jong ka Meghalaya Minor Minerals Concession Rules 2016 hakani ki jelang kabala pelong ha om pernai kadai kabala pelong da ka seng hima khairem an milliam lom local truck owner and driver association haka jekran kerpang bat ka Batisi TV hadin gajelang kinoi lam jong kini keseng bala pelong ye kini gajelang kilapan pau ba balai na kabanta kini kimar basalan sa kinong susnong hala ka jong hi kajela kanthop ro ye ki jingtai jong gi yang sarkar hap dan kami ki chalan ya ka ba kimla ban priang daleleru kini kinoi lam jong ni keseng nong trei par sia bat par mau kumju ki trai jong ki par kila ong ba ya ki chalan dei ban perkheng tangi kito ki basalan ni kimar jong ki sa ki wei pat ki jela hapo kari India bat kumjo ya kito ki basalan sabari karai hi gaba ki pai ba mane gi simlang solan sar kyong ba ya ka chalan hi ya mata hi nagalyang jong ki pai ba ngin nompat priang ya kan ka chalan ka ba ka sarkar kawan ban wat tingin nompat priang bat ngikwa ba habre ba di umar ya ka mau ka siap kum ba culong bor sikata ya ki ba penon kam hangne hapo ka state lejong ya ki ba penon kam hangne hapo sinong po thau lejong ka ngila bonong gi local use cu don ya kata ka chalan bat nginum tre hirupan priang let's say lain no tang kitu ki ba export na sabar state lene sabari komisi ongno interstate export dan international export ti ya kata kamut nagalang jingiru ngis ngudai hi bak sarkar kan ai da ka chalan namar ba kini kimar usiap bot umau uba kit na katika thain udai uba penon kam hagi jing don kam ki bamalas ngi hi gajungi baro nado boduk hado brospa hado sarkar ke skim RGS su da unehi ke skim sinayeng ro da unehi wat ke skim yeng boduk PMAY Pradhan Mantri Awas Yojana ro dei da unehi baro ki project da unehi but tang kata nalor ba kadoru kadai ke barit kacing trai ro kadai ke sitam bat ki batrai ha kadai ke kamru ubun hi ki breu kadai ke bawan nak logi ke boduna ha ki okokot bat ke boduna wat ha ka puli ke puti ke cing nang cing start de nata daw ngisim genya karai ba ngin lej pen sngau sya ka sarkar ngin ya samit rangkat bat ke memorandum ngin trai lang rangkat bat de bat ki wei bat de ki association ka bangin sayelom ki ba pe jeng ni kamar ya ka mau ka siap kidon di ngin salej pen sngau rangkat sya ka sarkar ban warna ya ka cingpan kelah hagen ya kan dikerkom terikam de kam tam baka sarkar menta leng baka forest department kapan ya ka chalan namar ba kakwa let's say baka kwa bakan penterikam purano ya ka provision leniki kendon jongka Meghalaya Minor Minerals Concession Rules arjar khandriu marhang ni hapo ki provision jong kene rules labatai ba baro ki trai par kinong trai lani kinong simwai lani ki trai ki hab ban pendon kam da kata ka ba kiong ka mining list lani kata ka quarry permit ti plus nang ta pade ye ki mar pade ki baladep banti nang tu habaki kit nakapar banlej ban kit ban penhap se ki cega bagi dei ban penhap ki hab bandon rangkat pade bat kata ka chalan ti hangne nagalyang chong meeting mane ngilai syong ban ngilai pej bha ye ki provision gi jongka ye ki kendon ki bodon hang tu kanwara ka jinge ye ki pai ba ki batrai ha ka thain bat ha ki wei rukum chu ki batrai ha ki wei ki jeka rukum chu om de e tang dai ka thain ba ngin pes ngau sarkar ba ka sarkar ka haban pan kelano ye kan rules tiki kita ke jinge kendiat ngan batai ye pi Nomor ba kidon lagi cong ki kendon kumno ban apply ya ka quarry permit bat kumno ban apply ya ka mining list de la de sim khandiat ye kinong trei kumbang apa tai mane chakmat nolor ba kidai ki bru ka badok nolor ba kimdon ya ka jenang ching start
bat bon hiru kedai kinong kendong bat plus nang ta parude ki baterai hi majority hi jan borok hi ki baterai habaki simwai ya kapar na ki pentrai ya kapar kim penon kam ya ki ria kabahe Henry ki trei tang hai i slot ibarit ibentai ibarit dan ki bawai tang lai phuput sau phuput ar phuput san phuput bat wei ar e uboyo hado sispa phut bat sispa tamro tena tadau la de sim kelum hi in square foot kemut ki baterai hi in square feet ki trei ki sim ya ki area kaba tang si char square feet ar char square feet khasan spa square feet ar char square feet san hajar bat khendet khensoj na peding kinong trei ki bayo ban trei watang ki area kabudon 10,000 square feet ro tika neru kan warang cinge hadu kata-kata tikat ba ki provision pade ki kendon pade ki bagi hab ban yat ki kot ki sla pade bagi hab ban lej ban follow mo ban yat ki nakawai ki department syakawai department om dunaya ka sandeu tuli ki department ka ba inbob lang ha kanika benta kumno ban yo ban issue pade ya kanika query permit bat kumcu ya ka mining list ti nak tadau kan wara ka jing nolor ka jinglut jing sap ban nolor ba kalong illiterate ti kene kede hi ka ka ba ka wara jing hadu kata-kata ya ki pai ba ti kendiat la ningin sim pade ka mining list ro kaneru kan contradict pade kendiat ha ka bade bat ka land holding system ka jungi mar hang ni ka jela ka jungi ka land tenure system hang ne ya ka khendo ka siap lalong try bai dakiru simet ka bing on ka private properties te omre kum sikwe pade ke jela ke babun ki khendo ki hapo ka jingpe chung ka revenue len chung state government len ka forest department te handai hang ne hengi ke bapai hi ka forest khendet to omdan hiru kita ki par ka magni ka thai lele jungi omdan hiru ka khendo chung ka forest ka ba pendon kam ban terima utari siap te kemut ba omdan banta ARUM banya simlang hangta bat habre pade bat ke revenue len ki westland ka ba government ka kam magni ki thansor ro hani apa nong ba silong ru kam don hiru ke ba penteri kam pade ye ki mau ku siap ya ka ba mengingi yo i te se ka ba ngim yu i ngimenang beramatai te nak tadau hani kan ya konflik paru de khendat pade habde batka hoklong trai jungi ya ka khendau ka siap ru ladu ong hi mining list te hadin ka tu ngila persyang hi ban ya karpat ye ki bor sarkar ba kinsa nge siwa da ka ba ailat bangini perkhat bangini shong meeting bangini slok pada hadin kata pada dengan sepersengau sya sarkar leng ba ka cingtho khnang ba ngiyo banya sim pada ya karai pada iban hado mutahi nakalang jungi kum ki pai ba nang de kathan nginum tre ban pedang ya ka calan ki ba ngi penon kami ki martang hane ka po ka sinol jong hane ka jelala jong ti lain no ki balik cabar ki balik bangladesh ki balik asam nakalang jungi ngirungi support ya kata badon kam ya ka calan ngin batai pi kendet habre ba kenika cimpenon kam ya ka quarry permit ba ya ka mining list dahang ne ka ba ka jingma ka don ya ki pai ba ki berit ke baria balai ngong komta nomor ba ka sarkar ka pensulur ba benle cluster wise ro ya ki cika ki barit ti habale cluster wise kamut ba dei tang uhe spa ubala benle ya ka to ti kamut ba kini ki he spa ki brio ki bah spa kin dominate ya ka business kin monopoly ki business kamut ubarit ubaria la tikna lupa ba unsya suppress de kini kandai kawai ke jingsya kacing sya nyomben ke jungki lene ke jingsya thombor ke jungki ya ka hok jungki ban kamai ban ke ji lai loit kumba ka culong borok siketa angni ke jingdawa ke jungi kelong ban pelaj no ya na ka kendon junga ka MMCR Arjar Khan Rio ban pelaj no ya kini kinong tray mau tray siap ki batray ha ki par ki barit bat ha ka jogo por ki ba khlam penon kam pade ya ki bor machine len ki kor ki bor ki behe kata ka di ki dawa ka jungi te nangta ha ka pade bat kane te nakaleng jungi pade kum ki pai ba kum ki nong tray ki nong bala ngi muncur pade ya ka jing ong chong sarkar ba ngin ya da ya karukom tray banu pencot ya kamaryang ya ki umbam ki umdi nang ta ya ki khlau ki betap kat bakasya bat ha ka joko por ya ki surok ki leti ki sikin ngin persyang bania dalang kat kum ki batha chong sarkar habre ba kamaryang ngin le kum ta ngi kloi bat ngile sim hiru ya karai ba ka sarkar kan sina da ka komiti bakin khotlang ya ki pai ba ki nong tray
bat kum cure de ban kholang pade yekinok sensar sinong yekinok sensar sinong ba kinlai ban ya peitlang ban ya bisyarlang lara dei ban lei hadu isnong do thauru hangno badon kam ban pilsep yek taki umbam yek chika sachany yek surok kini katai nagaleng chungi kilong belapan kre bat nagaleng kinong kit kam sinong ru kelapan kre ya kata ba kum bakilesiam ya karai mane hapo kamiting